baro itrai kajing ai kuble it ipi iwe ha kana ga step ha ka kerteng bathyang tam utra Jesu Christ unong pen em jongi but kajing ai kuble snem thymmai ipi baro ki ba sha skor ya tin ka jong blei to ai bo nu snem ulong snem uba dap de kijing gerku kijing kaman ipi iwe baro ini sha skor na raktin ga jong blei ha kana ga step kabenta kabangan kran kalong phiyo ban rung haunu snam uba thymmai namadon uba btin lynti iaphi ngakran ye gane kabenta namario le se uni usnam uba ladab phidan lala ki jong ki jing ye sham kita ki jing ye le jing ye kendu ki badan le se kita ki jing ye kendu ki bakman ki la ban dei ki jing ye kendu ru ki ba pendiau iaphi ki ba pen sngosi ki ba sngo kumba pendu borno iaphi hnrei hakane kapor bapisha skor menta ngakwa ban penken mau iaphi ban pet yunusnam baladap ba udanu ba betin lynti iaphi la bande ka jingya sham ka ba kumnu nre udan ubalen ba betin lynti iaphi balai nga ong iaphi kumta namar lada omdan ubadan hasanda jongphi phin jinda ladu borno banjam haunu snam bathamai ngakran shaphang ublei ubangi shakri ublei jongi uba em Jesu Christ uba long unong pen em ba unong suspa jongi ken uba ladan ringkat bat phi haman lagi sngi ke jing em jong phi to tip padai ma ubam ju I no ya phi hapdeng ki eryong ga jing em ki lum lane kita ki them ka jing em ka pa phi yat lenti ma ubara ya phi kan mau ya kan ni lada om dei ma nginom la watang bani I unus nam bathamai ka Bible ka ong kumne na ka nakisam ka ba shispa lai pukhandai ka de khat ka ba nyo hadu ka ba ship ho ngan pule ka Bible ka ong shanu ngan let na uman sim jome lani shanu ngan phetri na khmat jome ladangan kiu shabneng medan hangta ladangan siang yela ka jingthia hanyamra hakmi medan hangta ladangan shim yagi thapnyang men step bat ngan shong haki bakut keduriau wat hangta kakti jongme kan ya lam yanga bat kakti kaman jongme kan bat yanga kan mau ublei ubangai ngi shakri ulong ublei wadap ki jaka baro wi iaphi wi I ki jing ye sham jongphi wi I kata ka jing ya lynti jongphi na kata ka dau deima ken ubadan hasanda jongphi le se ka por ka ba phi shitam ka por ka ba phi pang udeima badan hasanda jongphi na kata ka dau phila ban poi shatu hadu u ka nega step lane uni usnam uba thymmai uba phi tangla ban yo I tangla ban yo ban ring man sim bat penhian man sim yo le si phi perkhat phi akun marwe hnrei em kam long kum ta paralok ba yet udan uba betin ya phi kan mau ubam ju I no ya phi bat nakata ka daw to aingu ya Jesus Christ aingu ya blei bangi shakri blei ba em namar ulara ya phi sha unne usnam bathama danru kiba ublei udang yai up ba phinwan phai sha nakata ka daw phirang yo banrung sha news nam bathamai phiyat le se ho news nam baladap no phiyat bakla shipun kijing bakla ki ba phi lale phipen sngosi ba phipen thang yanu ki ba it ba thon jong phi la ne kita ki badan hasanda jong phi le se phi ong ba ki jingle jong nga la ne ki ta ki jingle jong phi ki bomdan shu bamap la ne bomdan shu bala ban pdiang ye phi nam la dan ba pdiang shu ye phi ne phila ban ong man toy shu bangan im bha la ne bangan im bet ngan im jat bet la ne ngan im kat bangamon ken mau la da dei ma phi bajukran kumta nga kwa ban ong ye phi to kala ga bamon im ga jing im ga ba thymmai brat no kita ki jing le bom dei jong phi baro kita ki eki ba phi la dap ban le to klat no ka ga badan ka mi phi menta ga long ken mau ba ublei udang up ye phi nakata ka daw ai ka lat ye phi ba phinjam bat ba phin rung haunu snam ba thymmai namar ba it palat ye phi kita ki jing le baro ki ba phila ban ong ba ki pen kthang ye phiru namar ba phi le ekanu ka ba bakla dai kan mau pa de ublei rang ye ap iphi ublei khot iphi ublei kwa iphi phin im ga jing im ka ba thymmai sedang yo nu snam ba thymmai da ka jing im ka ba pen smo bhai ublei ka Bible ka ong
na ka kitab u Isaya kalan nong ka basan po san ka dukhat ka pan riu ko ang wat piau try kat badang la ban syam ya u to kerpat ya u kat ba udang hajan to ubaman un I yala ka lynti bat u riu bam hok yala ki jingbut to un phai ru sha u try te un sngosen bat sha u blejungi namar un ma phar ka ma u blejungi udang yai ap iaphi wat lada phi ong bo news nam pala dap no ngala im ka jing im ka ba sngo kulmar rei ublei undang yai ap iaphi ukhat iaphi ukloi ru ban map ya ka ka ba phi lale kloi ban map ukloi ban sat khut ya kita ki ki ba phi lale im ya ka jing im ka ba thamai to priang yu jisu ka jing im jong phi kala ka ba mut bat priang ya ublei un yalam lynti iaphi tungin ban aingu utrai na benta unu snem ba thamai ngan duai atra jisu ba ye chonga aingu yaming ko trai na benta uni usna mo ba thamai ko trai ba me ai hanging sngongu shishaing ko trai na mar ni snotho ba de na mar ba me btin lynti yangi tra jisu ye baro ki ba shashkore ka tin ka joming ko trai ablai ka ne ka long ka jingpen kan mau ba de na mar me meladan ringkat bat ki ko trai meladan ringkat ko trai hapleng ka jingya lynti jongki trai wala da ka long ba ki sngo kum bakiyat marwe rei dena mar ba me btin lynti ma me trai ni poi hadu minta traji suba jonga bani ya kan ka sngi ba thamai kan ka step ka ba kaman ko trai blai jonga ba nga duai de benta baro ki ba shashkore ka tin ka jong me ban immunus nam ba thamai trai ban ai ka ba bhatam shame ba pun sngo bhai me ban brat no ikita ki ki ba rim baro in ko traji suba ye jonga ba ban im ga jing im ka ba thamai ba ka ba pun sngo bhai me kul khu ya baro ki ba shashkore ka tin ka jong me ha ka kerteng ka jong uji sui duai amen ublein kur khui phi baro ki ba shashkore ka tin ka jong blai kublai shibul